Namar ka jingnang hap slap ha kiba bun tylli ki bynta jong ka jylla Meghalaya, la lah ban sakhi ba bun tylli ki lum kiba don ha shilynter ki surok ki la long kiba synjor bad kiba la lah ban buh jingma shikatdei eh ïa ki paid nongleit nongwan lada ym lah ban shim khia ne phikir mardor da ki bor ba dei peit. Haba kum kane ka jingjia, ki nongleit nongwan mynta ka sngi ka 5 tarik u Risaw ki la hap ban mad ïa ki jingeh bad ruh ban shah pynthut ha ka jingleit ka jong ki hadien ba uwei u lum uba la synjor bha u la tap syndon ïa kawei ka bynta jong ka surok bah ha National 6 ha Ri Bhoi District. Kane ka jingjia twa jong u lum ba don harud u surok bah National Highway 6 ha ki bynta ka shnong Sohbhala Umsning ka la jia ha ka por 2 bad 3 baje 9 bhai sngi, ha kaba kane ka jingtwa jong utei u lum ka khyndew ka la ïoh ban tap lut ïa ka surok bad la wanrah ruh ïa ka jingdheng kali kaba shipor. Ban weng pat ïa ka jingdheng kali, ki pulit pynïaid kali ki la hap ban pynïaid ïa ki kali na kawei pat ka liang ban pyllait ïa ka jingdheng kali bad don bok pat ha kane ka jingjia ym shym la don kano kano ka jingjia kaba sngewsih. Na ka liang ka HANM Ri Bhoi District Unit ka la dawa na ki bor district bad na ka National Highway Authority of India ban shim khia mardor halor kine ki jingshong synjor jong ki lum kiba don ha shilynter jong u surok ban ïada ïa ka jingjia ba sngewsih. To na ka liang jong ngi ka seng HANM Ri Bhoi District, hadien ba ngi na ka por sha ka por ïa kane ka jingtwa jong kane ka khyndew, hooid ngi sngewthuh ba dei na ka bor jong ka mariang kaba baroh shilynter kane ka surok National Highway ka don ïa kane ka jingtwa khyndew. Ngi na ka liang ka seng ngi buh ka jingkyrpad sha i DC ba don burom bad kumjuh ruh sha company NHAI kaba dei khmih ba dei peit ïa kane ka surok baroh shilynter. Te ngi kyntu jur ïa ka DC ba kin shim khia ïa kum kine ki jait case, namar ngim lah ban tip ïoh lehse kan poi shaduh u pud ba kan don ka jingmynsaw ruh. Te ngi kyrpad sha i DC ba in shim ka lad ka lynti bad ki bor jong ka NHAI ba ki dei ban peit bha bad ba kin thaw ka lad ka lynti khnang ba ngi lah ban weng ïa kine ki jingjia kiba kum kine ha shilynter jong kane ka surok National Highway. Bad ha ka liang ka seng sa shisien ngi kyntu ruh ïa ki paidbah haba ki leit ki wan ha kum kine ki por ki dei ban husiar, namar bunsien ngi ïohi ba kane ka jingtwa jong kane ka khyndew ngim lah ban tip ha kane ka por ka twa. Namar ngi ïohi ba ha kane u snem ka dei ka snem kaba u slap u jur bha. Dei na kata ka daw ngi buh ka jingkyrpad sha ki paidbah nongleit nongwan ruh ba kin ïa husiar ha ki jaka ba don kum kine ki jingjia. Te shu don bok ha kane ka jaka ba ym don kaei kaei kaba mynsaw, ngi lait na ka jingmynsaw. Te ngi ainguh ïa U Blei namar ba u la ri u la sumar ha kum kine ki jingjia ba khlem don kaei kaei kaba mynsaw. Te na ka liang ka seng tang kane ka jingkyrpad ba ki dei ban thaw ki lad ki lynti katba lah khnang ba u paidbah ba leit ba wan un suk.